Kawai ka jingkeli jonga kalong. Balai kan kibriu bonsen kis ngau tenat ban kami kis ngau tenat ban pek ban skap ya ka ke basnyu ban ya ka ke babha. Why do people get attracts to negative things rather than on the positive things? Kani kalong ka jinglong jong ubru. Bonsen upek ya ka basnyu ban ya ka babha. Kata kalong ka jinglong a basic nature of human being. Manta la nga shim ya uwe uchok bat nga tho dot ha ka blackboard. Kibru kenam pet ya kata ka blackboard ka bah hendrekin pet ya kata ka dot ka balik. Kabaton ha kata ka blackboard. Nga ngande usindrang la nga shim ya uwe usentiu bat nga bu ha skor lane ha usnu jonga. Hatu fin yu i usnu jonga ne fin yu i ya uta usentiu. Kani kalong ka ka balong normal ha ka jim jong berubaya ka ka basnu bonusin ka khamat jongi ka atrak ya kata. Kum kanuksa lada ubru baro shikata barok ka jingem jungu u imsngi banle ya ke basnyu Henry hakawai ka ski ule ya ka kam babha ule bha po jong imlang salang omdan ke ban pej omdan ke babanayo shibu don uwe ubru babuai uba imsngi barok shikata ban yasho ubru bandrung na kawai ka dukan syakawai pat ka dukan bantiman na ka dukan Henry hakawai pat ka ski urung hakawai ka dukan u donate u ai pisa pan ya kata ka dukan Kibru kinam ya tho khanash phang jong utu bru kin ignore ya kata kam kababha ule Henry in case la da don uwe ubru uba bha ubru uba jule kam ki babha parosh kata Henry hagawe gaski udom bat kumno ukum le ki kam ke basnyu Kibru kin notice Kibru kin klet ya kita ki jingle bha jong barosh kata Henry kin mau kin khmi bat kin ya tho khanash phang jong kata ka ke basnyu ka ba ule ha ka to ka khlimat Kani kalong ka basic nature jong bro ba unro ya ka attention jong syakata ka ka basnyo. Kata kalong ka banangkong ka baar ni im hagini gaski hagini ka jup menta ka media ka don ka banta ka bakraw bha nag banta ban bha lane ban snyo ya ka imlang salang jong. Kini ki media hagini gaski ki sensationalize ya ka ka balong negative. Tang nag banta ka jingmentoy jong ki. Ngan IP ka nuksa ka barit bha nga imski manla kaski manla katayo ar lani laisen haka shitayo nagamtaban ay yaki khubor ki babha nagamanta ban panbha yaki imlang salang jongi nagamanta ban panbha yaki ying kasem jongi omdan babna omdan bapet yakata omdan makan mau yakata Henry kumno ngara ekatari bat ngale yakakam kabasnyu fitip la syai kasngi ka kerteng jonga kanton ha headlines jong ka kot khubor ba ureming son bamon ule ya kata kam ka basnyu mentala arsnem ngale iki kam ka babha nagamenta ban pensap riang ya ka khubor ka babha ngatho ya ka kot kumno ban penbha kumno ban hikai ya ki khon jungi hagen ka juk ka bang imenta nakwa ban ai kot khubor ya kata ka kot jonga Henry ki nong tho kot khubor ki ongenga bakin shim ta ka pisah ban promote ya kata ka kot jonga Henry lada don unu ubru ubelek kamsnyu kina mashim pisa na u bantho khubor shapang jong Henry lada file e kam ka babha pi pha tho khubor kinong tho khubor ki ongi phiba kin shim dakano ka logic ayu kum kata nga persang banle yaki kam ki babha hapo jong ki imlang salang Henry omdon ki bapek omdon ki babana Henry hakawe ka khlimat ngale e kam ka basnyu la syai kaski ka kerteng jonga kandon ha headlines jong kikot khubor baro ngandon kam ban siu pisa Henry makihi kin kamai dakata kam ka basnyu ka ba ngalale khamtam kini ki media jongi hagini keski ka bang imenta kini ki media ki balak phojat khamtam hapo jong ka YouTube kim tip ya ka sedang ya ka kut jong kanu ko khubor Henry ki yo ya ka clips lene ya ka video jong ka to ka jinjia ka batang si khlimat ki smart ban pensap riang ya kato kimtip ya ka sedang kimtip ya ka kut Henry ki smart ban pensap riang ya ka ka basnyu bat mangiru kinong pet ngis ngau tenat ban pet ya kum kita ki khubor lada ha ka kot khubor mentagasi la tho headlines uta ubru ule ka kam ka bahang ta kata ka department ka le bahang ta kata ka group ka le bahang ta omdan ki ban pet ya kata ka jingle bah jong uta ubru lene jong kata ka group bat ni sa ongpat pa om ngau tenat ka khubor mentagas ka perthai ka la khongpong ngis ngau tenat ya ka basnyu ban ya ka babha
ladang yo ek khubor ke basnyu ni kloy ban share shakiwe ladang yo iba don ubru ubaya show don kibiru ke ba penyap ni kloy ban share ya kata ke video Henry ladang ba spread ek khubor ke babha ni delete ban ya kata ke video Henry maphipat ki bas ngap ya ke video junga ngatip ba phi phim long ta kibiru kimat pensapriang ya ke khubor ke basnyu news channel ki ba lak phojat ki la ban pensapriang ya ke khubor ke basnyu khubor ke bawanra ya ka jinya pat hapreng jong ke wei ka jai penru bat ke wei pat ke jai penru Henry mangipat ni long ki biru ki bastat ni long ki biru ki basyai Henry mapi ki khon jong ke jing syai to propagate to pensapriang ya ka e ke babha kmi ya ka e ke babha ma pensapriang ya kata ke babha ka perthei kamat kela khongpong Henry mapi phimde ban pen kela khongpong yalade ban penyade bat ka perthei just to be fit in this world we are living now we are compelled to propagate the negativity Henry ngan ongpi ngimde ban lakumta what ya ka babha what ya ka ba I mensim iwe ya iwe patulong pi ki ba pensapriang ya kata ka khubor ka babha patungin pendekut no ya kita ke kinjeri ki ba pensapriang ya kata ka basnyu lada don kibru kiba spread shapi kiba pha shapi yaki video ki belong negativity kabala ban wanra ka jinge pat ka jinge pher jingmut hapreng jong we ka jai penru bat ka we pat ka jai penru lane hapreng jong we ka group hak bat ka we pat ka group delete no shisendon yakum kita ki video Henry lada don kiba share yapi yaki video kiba I mensem yapi kiba I mensem ya ka GM jong pi nagamanta ban penbha ya ka GM jong pi ya ka GM jong ka yeng ka sem jong pi bat nagamanta ban penbha ya ka imlang saklang bat ka jai penru jong ibar ko we to pen sapriang ya kata ka khubor ka babha namar ka yap ka im jong ka snong jong ka yap ka im jong ka ri bat ka jai penru jong ka shong hakakti ke jong pi bat ka shong hakti jong pi menta ka e pin pen sapriang syak perthe la pin pensapriang ya kata ka ke basnyu ka belong negativity ka la ban rak ka la ban tan ya ka jing jong bru kham shepo bat kham shepo ne finlong kita ki bru ki ba pensapriang ya kata ka ka babha syak imlang salang jongi bat syak jap benru jongi bar ko we bat sachisen ni la ban penlong biang ya ka ri bat ka jap benru jongi ka ri tibru tiplay ka ri tipkha tipman Day na katadaw nagapor nga Jupon ng kamha ya kini kintin rengkat berkajingker khu jong utrai kenrat na jong kajingker shan jong kibahaya nga sam jong pi im ya kata kajing im le ya kata kakam bapinlong kan nuksa kababha nakamta jong kiwe ngin sekendo pi ya kiwe pat ki video dan hadu kata kapor bye bye stay safe